Kakhas Hills Autonomous District Council kalalap i babon ki dukan ki barjala bakim sim labur enti ikendan song dukan kat kum ke United Khasi Jaintia District Council trading by non-tribal kat khandai san khandai kata ban apply trading license ha ka jing pelong ye ka jing khanra bakendit san satham ri bhoi kumta nama kate ki jing lap ka council ka pausai bi ki barjala kim buram satyai ka office jong ka district council war hadien bal ai da ka closer notice se ki barjala ki bopli dukan bi ai ha kate ki jing khanra Chief Executive Member ka Council wa pnya sings im lo hiar hidala dia ban khang ya south rutli dukan ka thain bernihan ha ka khasan tri nai lor arja apply ha ka ni jing li khang khardep lasan ran lang yo CM do ba Victor Rani bade MDC ka thain bade ru em haring kat lang ba Alvin Saukmi nalor ki officer jong ka tan enforcement jong ka council ya ka ni jing khang khardep lasdang nadu khalai mer bernihat ter syadu khanapara bat semru badon gi dukan tang syu jing tem kila khang no haswa bo CM ri enforcement gin poi sa kite gi jaka ha be kran bagilat pathai khubor ba pnyai ula pentep baki bor bati pe ikatan enforcement ga council ha gi banai ula dep kila dep talasi ye gi dukan hari bhoi lap baki don gi dukan barjla bakim sim labur enti kendan balabu be lagi bor na ka council mentaka sni nakaliang ka executive committee jong ka Khas Hills Autonomous District Council haringkat bagi EM gijongi magentup iba Victor Rani belong local MDC jong ka Jirang constituency ringkat bagi EM in charge jong ka revenue iba Alvin ringkat bagi officers bagi licensing officers ke enforcement superintendent di staff jong ka district council nila one year mentang sini finish po bernihat hadu hami po khanapara kadau kajingwan kajongi kadai halor ki saupun riu tuli ki dukan ki bala trekam bian klem ki kot kiswa jongka council katkum ka United Khasi Jaintia Hills Trading by Non-Tribal Regulation Act but kini kisau pun riu teli ki dukan di bala long try de ki bomde ki kasi kila penya ye kini dukan tala bunsnem but nakaliang ka council kalalap ye kini dang kinjat benai menta dang apnai but nila shim ye ki kerteng ki jongki but katkum ki kendon an la aibor ingi nila pha ye ki notice ye ki banwan mi sya council andala pha kabaningkong la aibor ki khremon mi ka baaru la aibor ki khremon mi badai halor kata ka bangi la pha e ka closure notice ru mentasni daladi dilawan ban khang no ya baro kin ki sapun ru kali ki dukan apa bernihat ki bakun thuk nadu khalai mer khat saw khasan mer but ngasro ban penpau kajing ai kumplay ka berpang na kalian ka executive committee yaki samla ki jungi ki batang syutip baka executive committee kan one year ban khandra trading license shekini ki border area na kalian juki lawan senran lang dang sedap ne ko bakan thup ye ka Khasi Students Union jok northern region na po i president jok bernihat unit iba wan prang mauto bat iba John Lingro ibalong president jok nongpo unit nang ta nongpo circle nang ta nakabenta iba Marcus Martin ibalong president jok northern region HNYF but kumdu naka central body HNYF ba bless but iba Steve Kriam ini ba ringkat bagi dukhat jok Khasi Students Union but kidukhat jok HNYF lawan bensimban lem yingi ban ya trelang bat ni na mentaban pendap ini ke kamentasni bat haga ni kajingwan kajungi mentasni kalong kajing mentoi yangi ban tip bat baniki dalam kijong kikmat bagi dang don saki weki ki jai penrio ibam dei ki Khasi kiba wan khai shani gari kajungi klem ki kot selagi babiak bat nadu nang tena po bernihat joroba adu ni khana parangi lapun spa teli kidukan klem ki kot islah de bat ngelabatha ya ki officers badipai ya kani gajaka
bakin I notice lut ya paro khai bakin hapan penbiang kot selatan hapo hitayo bat hadu mentangi la pak khang chui kini bukan kat bakin patla penbiang kot selat dia nak kalian jungi ngin yai budin nak kementakan ni ka issue jongka trade license namar ba ya ka jai benriu khasi menta ngai i bala sedang ban syak yang ma haka khai ka pateng namar tak daw ngi don kam ben pen khlain yang sahih sian ni ka khai pateng para khasi ki jungi namar tak daw lingba ka ni ka jingle na kaliang ka executive committee next camp kanang I min sim pat ikitugi samla ki jungi ki ba don sub let's say ka kam khai ki bla pass ki subject ki bla pass ki degree ba fair haka kam khai ki business bakin wan bentur syakmat ban yo ban syim ban kene biang ikini ki business ki ba kilale da ki bai pat ki jai beu namar kat kum ka act jong ka United Khasi Gentiles non trading by non tribal regulation act by kinu ki kam ki balala ki khasi ki jungi ban tre ni hab ban cancel no ye kita ki license ki bangila aish ki bai pat ki jai beu dengan ai ku blai kerpang ru mentang singi nilai don lam ki long keme nang ni na po khana para bat ngasukwa ben pentip ama poi han ni nasuban kaman sim namar ni i kilong keme kimi syakmak ban pedang subhai ngi bat habang akli naki katnu yeng dan khana para ki pen pau badan tang kumba atusan yeng te kam dei ka basuk eki ban syong hak ni hapo border bat ka asam khamtam ba kanong ba gohti bakin don tang atusan yeng kijak brio khasi nama takadau ngakwa ban ai kini ka kubor ye kinong snong hani ban nak kalian ka council ngin ye don kat bat ki hakenu ka benta na lor kini ka trade license ki bongi wan mentar singi ngin sawan del sakaway pat ka inspection nam ta ka khendo ka siap bat hadin kata in sawan sa nam ta ka kamsin syar khadar snong hakeni ka area ka juni nang bayi kini kilai teli kimat ngin nang la ben khlain andala khlain kini kilai teli kimat nasuba ka je ben riu juni kan sedang don ka jingkerman khamtam hakini ki benta jong khambot nek le amat